Parlok, aling ini sengap iki kubor nak YouTube jingtip. Telo da pim par subscribe ya ke channel. So bahaban subscribe kenang ba pindup yo iki kubor ki bandang wan. Kat kum ki kubor haga khalai tarik yayong. Da ka jing yalang pajba. On pensai ke WPP halor ke Rustar System. Ka Voice of the People Party WPP kan penlong ya ke jing yalang pajba ban ai jing pensai. Ka bati kena ha ka bayadai bat ka Rustar System. Bat kum ju ha ka jing teko. Ha ka pai sankam polisi halor kejing bahakam kajela kabalawan ra kajing du nong kabakrau ya ki kun samla ha ka kerwa kubor bala pelait da u nong aiktien keseng UDR bat scammer bo uloong ka WPP ha ka kela banengkong kan penlong ya ki lightly kijing yelang kata ha ka khat nyu tarik mentau benai an penlong hamadan he maulai ha ka por arbje no phai sngi ha ka khat khandai tarik an penlong ha yo mo siang jowai ha ka por khat arbje men sngi bat ha ka arpho tarik an penlong ha jayau ha ka por arbje no phai sngi ka kerwa ka ong bakum ban chupen kan mau ka WPP ka ha ban shim ya ka de kalanti ban penlong da kijing yelang pajba dei nomar kajing le bom sutnyau jong ke sorkar MDA tu ya kajing kerpat jong keseng ban penlong ya ke dorbar ka bakerpang jong ka Meghalaya Legislative Assembly ban yatai sani halor kene kaman badon kam kajing kuman jong kene ke sorkar ka penpau sena ya kajing bom salia ya kajing syak ta jur ki samla khasi jantia bat ki samla badon kijing duna haki dekot men shu ulong ba kajing bom khot ya ka dorbar bakerpang kalong kum banyeu deu thala ya ka ying dorbar thoai ka badai ka jaka banyakren ya ki mat ki jura ki bukta ya ki pajba da ki nong mi khman balajit hi da ki pajba laong ka kerwo dai halor kita ki daw bala kedau haneng ka WPP ka hapan penlong no da ka jingilang sabar ka ying dorbar thoai namar kat banang penslam ya ka jing khmi biang ya ka Rustar System bat ya ka pai sankam halor kejing bahakam kan nang kanton chu ya kejing kabal deb banman kumta la kerpat ikipat ba bannya miren ti lang banwan ban sangap ya kejing pensai kinong ilam jong ka WPP halor kene ke banta sakuai pat ke khubor ai jing yarap ka RBWF ya ki school basnahi kipat ba ha ka snong ummat tu kinong ilam kari boy Youth Federation RBWF sengkmi bat ka raj nong tung sarkil ha ka sngi balang kala lej ban no jingyarap daki ben bat daki mi ya ka wei ke school ka balasnahi daki pajba ka badon ha ka snong ummat tu ka snong khaput hari boy ka bahap ha ka raj nong tung bat ka bala jutip kum ka blok tu ha ka te ka sngi kinong ilam ka RBWF kila lej ban yarap ya ka te ka school leng ba ki ben bat ki mi lasaki dak jing don lang uba Neverson Makdo dukot ka RBWF sengkmi uba Shining Sadam General Secretary ka RBWF Raj Nong Tung Sarkil uba P Makri rangba snong umat tu lembat kipat ba nagate ka snong ka jinglej ajing irap da ka RBWF hapo ka St. Joseph English Medium School ka lapen kemen ya kipat ba hapo ka te ka snong namar ka de ka school ka badang shutshna ha kini ki khendiat snem kajing shna ya kene ke school kalong na kabenta bakinyo pen lek school ya ki khun kiti bat ki balai shu senyang da kapisa kaba chispa sanpo na ki mi kpa jong uwei ukhna khnang ba kinyo bansiu ya ketulop jong kinong hikai ya kite ki khna alor kajing yarap ya kete ke school kinong ilam ka RBWF kila airu ya kajing kular bakin yile bantau ya kilat kijing yiram ya ke school kenang bakan long kejing mentoy ya ki hybrid bat iki briu ha kate ki snong kublai sibun ngin sai sempat akiwe ki khubor